Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Kabom jukut ka jengkelah. Si phang la ya kelah ka patrun he, si phang ya kelah ka patrun re. MLA jong ka Mongkorwat constituency uba renik ton tongkar. Balong ru menteri jong ka Sarkar Jila ha ka arpu atrek unai luar arajar arpu ar. Ula pli pat ba ya ka Shlem aji kai su jan. Ka bala tip kerteng kum ka Jeeves 1. Bala penyat da ka kong Juvan Len Wanyang ya ka bala ithu da ka Meghalaya State Skill Development Society. Ha kini ka singila sa hilang da ka Nongpek jong ka Skills Development Branch ka kong J Kharpuri ka Badairu ka Additional Deputy Commissioner jong ka Southwest ka Sales District. MIS Coordinator uba Philbert Yau Pnyau, General Manager jong ka DCIC uba WR bat kiwe-kiwe. Ka kong Juvan Len Wanyang hadian bakala pendep ya ka jingsha kai pentebet na Kolkata kala seng ya ka kamla jong ha ka Shnang Wakorwan bat kani ka jingseng kam jong ka kala long ka nuksa kiwe pat ki khon samla jong ka Southwest ka Sales District hakum kani ka camp baki samla ki mat ya ka jingkerdo kam han down to over mo kamot ngin ai pade ya ki pateng ki jongi kamot ki khna ki benang don kam ki badon ni ka jing thrang kham tam ha ka ba ya dei ha ka ni ka liang ti ka dei ka jing snol tonat na ka liang jo ka district administration ka office ka jongi ba ki don kum kini ki brio ki badon ka ni ka jing thrang bat ki pen ya chakmat wat la ha ka ta kalenti ka jing e ka ba ki ya henry ki ya bet chakmat khnang bakin duk yo ban pen tebit yaki kena ki besani da ka ba ki lat ban let na ka ni ka district mo ban pelut ya kata ka pisa na ka ni ka district ban let shaki way pat ki training center te ka ni ka di ka ba benta ka sngi nga yaro ya ka ni ka training center ya ki nong penyat ki nong shin benta jo ka ni ka training center namar ka ni ka de ka jing plelat ka jong phi ya ki kena shani ba wat lada ki don ha ki jing e ki jong ki jing duk ki jong ki jing jinjar ki jong ki kinang yo banwan ha ka ni ka training center Entrepreneurs jongi ki ba kwa ban sengkam hendri ki yo ino ya ka krur jong ki we ki breu ani ki we ki breu ki season bang dap lut bolok ki we ka dukan ho hikrek te ha bayala de omla ban le gumta ki penduk pendam no ikitu jong kwa ban sengkam la jong ba ka ba ong ba ngam don bai seng ngam don kapital basbang kam na jong kata ka di ka jing bakla jong ki breu jongi ngakwa ulo ya pi wat na kaling ka office ru sir general manager mene idang batai ba lada kiwan ki breu ki ba shuwan tang ban yo kran ong bas ngol thaj tang mane kran ru handai lada wan ki khon samla ki balas dang ban yang dalade ki balas dang hak ijing sedang ibarit ban sedang dalajong barok-barok ini page ban ong baya kita kini di ban kersan ngide ban support ya kini kisam laki bala sedang lepa dalajong namar bakila don lepa ka idea ka don lepa ka cikwa takun keduk jonga keli ong pikwa banlong banle ayu duduk ong pasai papa kwa balong ayu tang batang kewe pa asai bang kwa ban ruspa te haba ong ta ka ban ngasu thu ba kibabon imat lagi ni kun kin pai ba sikam sengkam lajong namar batong baru ruspa na kam sarkar ka palat teng so thu ba bakum ta nga imat ba nakli ka family ya kata ker ka bangabu ya imat ngin kelak ban achieve one day ka bangila ban tungkam tungjam ya ki babon ki pai ba parlo ka ko onbo abhi ki jingkop ba ka jing sedang ka da ibarit pinamla ban ong ba pinyo kata ka ba he season sedang andre haba pila sedang na ibarit na itai barit aba minat kan long kraw kabom jukut ka jingkelah si phang la ya kalah ka patrun he si phang ya kalah ka patrun re te ka dei bha bakar kum ka jing ya chung ka por man ngakwa man ong ye phiru sa ka wei man kwa man ajing mot ikipaj baru ka dei phi imat bangin dom daya lorni than na ne bangin dom daya wo nia than ya kani ka fashion ha ka ba ki breu jing ikwa ban thong teng ki ya kwa ban thong design pha kwa pong bol betom ru balai ngin dia page ban ong benilor ni balai pong patrun he lani balai kwa on pong ka patrun tai balai ngin dia jenjar ong balai pong patrun tai te kalong ka ban kam nu kata ba ka imlang sa lang bangin long broad kin dia kenang ba ki fashion designers kin ya yok kam henry la bangi ya long kem jeng mot palat ki long kmi ki long kpa ha ka imlang sa lang
Tikinala iyo kini fashion designer. Dawan ra ka design ka bathamay la yakran ben are le kum no kum ne ki wa ayu kum bawa jan jot le se kum kata ke bagan yakran. Terma kata kan kamprat ka support ka imlang salang. Bakin ki fashion designer kini kinok sujan kini yo ban exercise ka brain jongki kum no ban ra yakidur ki bathamay ki design ki bathamay ban yo ban pong. Tela da kalong gumta ngatharai kalalong kacing ai man sim yakini ki samla jongi bakin pentebet jelade ha ka kam sai sujan ha kam tanjan bat ngi kwilen tiru ya ka bakin ang kiu na ka por ngayo i chief minister man kene hapo assembly wan pong are ngalalongo ombali uklam pong sut uklam dang taishu upong da ka t-shirt nda laya pek baro onte wan ka assembly wan pong tang da ka t-shirt ai syong hang tu ndai pleng kam dei ke kalong ban skop sarong bakadei kas t-shirt kabala than da ki brio jungi hang ne ban yo ipai pa ya ka to shirt kabala than kabala sna da ki brio jungi hang ne kaya ngin skop sarong lana don ki bakum mapina mo korwat ban yo ban ta sa itak kniet hang no ban ong met at mo korwat ani ke jing sukhan di kwa kata kan ulong berkata ya ke bapi pinjok ban perkat ke jing mut ke jing perkat jong pi ba pinjok ban sedang ki ba thamai perkat ban long ha ka bapi pila kambha pila ban le kambha ban ke jing le jekuai tiga di kata ka sap ko bleu ai pi te namar kata sko thu bhai ka sap la jong ha ka ka sap ko bleu ai tong ngin penlut por ngin invest ya ka por jongi hangta knang bangila ban keu ha ka jing im jongi ke ba man masngi. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.